ngapni yang subhai porok-porok mo kiba set page be kini ke video ke jonga te kini ke video ko menta ma kumba phi ka thumbnail te kumta hi te le kumno ba phin yo ban kamai ar phajar la ne lai phajar ka sibenai tang dak ba phi song haying mo te kini ke video ko bam tang kwa banเป็นชายลังละในไอจีไกลังไอพี่ขนังบานักตาก็จงพี่ว่าดูนักกรรมแต่พี่รุพินโยก็จิมันต่อยมั้พี่เล็กกุมเนาะกันก็กรมมั้ฮักให้เอกปันตาบาพี่ฮับันเละขนังบาพินโยอาร์เพอร์จาร์ในไลเพอร์จาร์ฮักสิบไหนแต่กันในวิดีโอเฮานักตาคิปลอกบาบุนมั้กิลาโยก็จิมันต่อยสิบุนให้เฮาเงาชายไกฮักบาได้สิบุนบะมั้แต่เรื่องกันในวิดีโอก็บำตางกว่าเป็นชายละในฮิกายขนังโยเลเซดังดอนปะเดกบาทำไมมั้แต่พินเล็กกุมโนปะเดขนังบาพินโยปะเดบันกะไมมอตังดักบาพีช่องยิงโยเลเซติงๆพิมดอนกัมมอแต่กันก็กอมบาพีหาบันเละแต่นางตากิบาทำไมมองิสแคมบาพินกันมาบัน subscribe อย่างใน channel ขนังบาสิบุนพินโยกิจิฮิกายกิจงามมอบางฮิกายกิวิดีโอกิจิฮิกายสิบุนกิจิมุนต้อยนางตากิจงพี่แต่นางตากิบาได้ subscribe แต่ไอคุบเลยพี่มอบาพิลาได้ subscribe อย่างคุบเลยสิบุนแต่เรื่องตรงนี้เล่นอยู่ direct ใช่ไหมคะกุมบากระป่นกับบางดอนกับบางดอนจิงบุดบางซ้ำลังชาพีมันตาฮักในก็จะจันบิดกับบมตาแต่พินเล็กกุมนอกประเดี๋ยวมั้งแต่ฮักกันก็กลมยอลเซติงๆมั้งนักตาจงพี่พิมดอนกำเลเซพิมละบันเตรกำมั้งแต่ฮักกันก็กลมพี่ดอนหายิงแต่กระดาวกับบันกองมั้งแต่พิละกุมบางอาชาฮิกายมั้งฮักกับได้สิบุนบะกิฮิกายแต่คำต่ำมั้งdak ba phi kamai hakini ki longkum lese kum haki Facebook lane kum haka YouTube kum ju mo te dak ba phi kamai hakane henry plus bade phila ban trei bade ki kam la jong mo te page mo nambar ngan kat kum ka jing lese ki jing pensai lang ga jongai phi khnang ba phi phin rup tip mo ba ka Facebook ka ba khamsuk ba phi ba phin kamai mo ba phin kamai nambar ba wa ke YouTube ro phila ban kamai aji sala da pikwa ban kamai mo ki lese phila ban kamai lang na ka Facebook la ne na ka YouTube ro kumju te lang ba ka jing kamai lang bro arjat na ka Facebook na ka Instagram ro phila hi tamba amda dai du ka takta ka ba kamai mo te rai phila ban le lang mo ki ne te phila ban le lang rai ka ba khamsuk e phi ka dai ka Facebook mo ka Facebook ka ba khamsuk e phi ban kamai wa ka YouTube ro mo phi la da phila ban kamai la ne phila ban sina content ka khamsuk te tang ba ngapong e phi ba phin kamai tang na ka Facebook la ne tang na ka YouTube la ne tang na ka Instagram mo rai phila ban kamai lang bro lai jat mo nambar ba tang rak ba phi kamai ki ne phila ban kamai ar phajar lai phajar ka sibenai te na ka Facebook ro phila ban kamai na ka YouTube ro phila ban kamai ban na ka Instagram ro phila ban kamai te rai ka ba khampa pin kamai phi tang ka Facebook ban ka YouTube mo te balai mo ting ngila man ong ba ka YouTube ka ba pin kham kamai mo ka kham kamai mo nam ta ki video han rai ngin chu ong no mo ting la da ka kham kamai ma kana ka YouTube mo han rai ka sep jing e ba de bangin sna video mo ting hab don kam ban khot perlok la ne ban khot ye noi no mo te ka tang hab ban ai lang mo ki la dang sna video han rai ka Facebook ngila ba de ban sna video dang tang da la jong mo ya la de ngala ban sna be tang le se ngamroi ngala ban sna video ya la jong mo te ngan upload ba de ha ka Facebook ka long mo te tak daw mo ka Facebook ka kham biang ba te han rai phila ban kamai lang ba de ta let's say ting la phila ban kamai na ka Facebook let's say phajar sibanai na ka YouTube let's say phajar sibanai te la ar phajar mo te gidon pa de ki ba kamai kumta hi ha ka sibanai te sa ka wei mo let's say mo phim dai ba phin trei pa de tang ka ne ka kam mo number ba ka ne ka kam ting phila ban le lang kin bat ki we ki kam ki business mo jong phi phila ban trei lang bat ki kam jong la jong khnang ba kan la ban yarap ba phi ba phin nang kiu ka kamai ki jong phi mo ha let's say phin nang la ban pendap pen biang ki yin ka sem mo te nam ta ki ne phila ban sna video let's say ha ka pot ba phi like mo te rai nakam ta ki tu badai ki podlok mo ki ba duna kam le ne bom.com te kadai hi kala phi nak ta jong phi mo ba manta kala best ba ka ka YouTube la ne ka Facebook ba phin sna content la sna video khnang ba phin la ban ka bai pisa mo number ka Facebook ka khamsuk e phi kumbang sa hikai ho sibun thrai phila yu ik video ka jonga ba ngala sa upload ha ka Facebook oi let's say la dan na pleng jong phi ba de ki ba dang thamai mo ki bom pat yu ik video ki hikai jonga ha ka be de ba ka Facebook ye let's say phi yu i dong kong ka YouTube ka jonga mo te rai hak to ka Facebook ba de phi khlam pat yu i te number ba sibun ba ki jing hikai ki ba
ya dai bat ka Facebook lane ki ba dai ha ka YouTube ho nya ha ka YouTube te ngai hikai kidon hi ka dai ka YouTube hi ngai hikai pa ka YouTube tamba kidang duna ki video nomor ba ngai i ba ki paj ba ki duna pade ban page kumno ban sina YouTube nomor ba lai ki chem ge hata ka rekom ba kumno ban sina content mo ki janjar ba sina marwai mo ten dai ka long mo ka YouTube ro phim dai ban du jikermen phila ban sina ba dalajong phila ban le be marwai phila ban le ki vlog video lane phila ban hikai kino ki hikai jong phi phila ban le se la kum ka sap jong phi phidon kono ka sap phila ban pat i mo ka ne ka YouTube lane ka Facebook mo phila ban sina da ba phile kum ne phila ban kamai lang bat kumbang ong phi ban kam ban trei lang ber ki kam la jong mo khiet ka soi namar ba hoi nam tak jong phi pade le se bom nang pade kumno ban kamai na Facebook mo namar ba le se phimpat UI le ne phimpat tip mo namar ka daw ka kongsan te balai mo ting ting iduna kam ba le se ngi sim ji ngim yo ka pla kasngi de na kane ka daw bang impat tip mo hakan ko kom ka Facebook ala ne em ban kamai pisa namar ba hoi le se ting ting la ngi se yo sngo le se ki bru mo le se ki ong ba ka Facebook ala ban kamai pisa la ne ka YouTube ala ban kamai pisa te le se dan pada na pedeng jongi mo le singim pat chanio mo namar bangi khlem pat yo ya le jong te takada te rei kane ka video ka bangan ya thulang phi mo namar ba kum ngi gi bala ya chakmat mo ki bangla yo mat te ngila tip te takada kwa ban hikai lang phi om dei bangin kamai tang la jong le ne bangin tip tang ya la jong rei ngakwa ba phiru phin kamai lang nam ta ki jong phi ki ba le se ki ba duna kam la ne ki ba duk mo phila ban le dak ba phi sna kum ne phila ban kamai na Facebook le ne na YouTube ro phila ban kamai mo om dei ba ting ting ban khuslai than ba le se ngam don kamera la ne ngam don ka mobile ka ba bha phila ban le bi ka mobile ka jong phi mo tang da ka mobile phila ban kamai be de phila ban kamai na Facebook la ne na YouTube mo phila ban kamai amar tu le se don apeng jong phi ki ong le se ngim don ka kamera ka basai la ne ka mobile ka basai te le se ngidu jukermen te nakam ta kane kamdei ki ba kan don problem mo namar ka problem hakine kamdei stin ba phila don mobile phila la ba ban pentrekam namar ka song kum ka jingla jong phi kum no ba pentrekam pentrekam ba de ka kam mo namar ba ting ting la da phidon ka kamera la ne phidon ka mobile ka ba bha mo isu kum kitu ki Apple ki iPhone mo ting ting phim phidon kam tang ban sondor te kata kam don jimun toy mo rei ka song pa de ka sap ka jong phi ba phin kum no ba de ba phin pron kam ka ka kom ba kan la ban ai jimun toy la ne ka bala ban pin kamai phi te nak ta jong phi le se bom patip le se kumno ban de ban kamai le ne kumno ban china nak ta ka Facebook le ne nak ta ka YouTube phila ban comment hakene ka video le ne phila ban message mo yang ha ka Facebook lo ju hi taba ka ba kham pensuk le ne phan kham pen kloi phi da ka ba phi comment ha ka ne ka video ka ba nga hikai menta khnang ba ngan lai phi ban hikai kloi le ne ban bangan UI mo namar ba kidang dah ka ha ka Facebook le ki la bon plat ki ba comment la ne ki ba wan kli jing kli ting omyo page su namar ba ki la bon ho ngala ngai kloi ban page en rei ba ki la bon plat te tak daw ngala sem jige ba ngan pendep lut mo yo ste ngam yo ban reply le ban comment phi nakam ta ki ba don kam kerki phila ban comment ki post le phila ban comment hakane ka video mo te bang yarap lang yanga nam ta bal singam nang kumno ban sina ban kamai pisana ka Facebook la ne kumno ban kamai na ka YouTube nakam ta ki problem ki jong phi mo la da phi sem ji ha kino kiliang phila ban comment la ne phila ban ya thu bangan sa ala ban sina ka video la ne ngasala wai kat to kan ne bade sibun ngala ban ngasai call la ne sa keren mo lese lada ngim yo phone number ta bangi la ekran ha ka messenger dak bangi call dak bangi la share screen la hikai mo te hoi lese nak ta jong phi padai ki barang thamai mo ki bom patip hakaro kom ba ka Facebook la ne ka YouTube kala ban kamai pisa te na do banta to tip no bat ka Facebook kala ban ai pisai phi bat ka ba khamsu ko ba phila ban trei marwai phila ban le video la ne sna video marwai mo kala ban pin kamai phi ar phajar lai phajar ka sibanai ting ting la de phim don kam mo phi song hayeng te rei la da phi don ka kam ro ting ting mo phila ban lik bla kum le se phila ban lik bla le ni trei kum kinu kam ki jing bla jong phi rei ka ne ro phila ban trei lang te kala ai rap e phi mo phila ban lej bla phila ban trei lang kene phila ban le se phila ban trei lang pade ki kam la jong ro mo namar ka song kum ka jing trei sitom ka jong phi da kono kam ro don kam ban trei sitom namar ba la da ting ting la da kibun le se ka kam hanrei ngim trei te kata kalong sab ei te la da ngin persang na do kam sim mo ngin trei namar ba sen bang le trei hakini ki benta mo ting ting ni haban ipor bat ni haban pelik jumut bah kumno bangi chna content la ne kumno bangin upload dor la ne khaptam ha Facebook mo ki dor te sakawai ba
ka Facebook kan kham kamai kidor te ngai scam ba nakamta kan ka video ka ba ngala hikai la ne ngala percaya phi ba phila su thu sai te nakamta le se ki wei pat dai ki jingkli ka ba phi hapan kli te nakamta le se ba nga klempat kran la ne klempat patai phila ban comment phila ban thu bi te ki problem ki jo phi ban nga sa batai la ne nga sa sina da ka video ya kita ki problem ki jo phi te nga try tang kan ne khublish bun te namta ki to ki perlok ki ba nak thamai ku ba nga pen pau na du bas dang kene video yarap lang bat subscribe kene ke channel nomor lengba ke jing subscribe ke jopi kene ke channel kanang ai mesim ru yang bang nang ya chakmat bat kumjur nak mta let's say om don kam ba let's say ba pin dang wat ya ka video ke jing hikai ke jongan rai sin ba pila subscribe ke mut kan wan ba yakmat te kemut nak mta ke jing mun toy om dai tang manga mo han rai phiru phin yo jing mun toy lang da ka ba ke video ki bang hikai phi let's say pila yo sibun ki jing hikai la ne ki jing mun toy nang ta ka jok phi tang nak ka wei ka video ka jonga yo la se mo phila ban kamai pade si jing im nak ta ka jong phi mo teng la se kum ka wei ka video ka jonga ka bang hikai phi kum no ba phin kamai kum ka ne ai nuk sa mo la ne kum ka video ka ba hikai ban kamai na Facebook la se tang ka wei ka video ka jonga ka ba phi page mo ka la ban pen kamai pade phi si jing im mo ha ka wei ka jong phi phila ban yat pada sakmat mo nakta le se ban pen kiu ye phi mo namta ka ji kai te tang ka nei khabris bun